Kari kapor kaba ka yeng kasem kadap na kijing kemen. Kapor kaba ngiru kumju ngiwan na kijing kemen. Ngiwan hag ni kejanmiet na kijing kemen. Namar balay ka yeng kasem ka kemen. Tamang kenmau yo pol wong. Habadan kijing kemen tu pinya kemen lang. Kijing how Chris Jesu. Bada kijing ada kemen sim. Bada kemen sim jo kijing sekolah kloy. Ngiwan hang ni kapol banyak pendan brom yo try jing Jesus Christ. Namar ka diga sngi ka bakerpang jong ka diga long yeng ka long sem. Ka diga sngi ka bakerpang num yo shu kum ka diga sngi. Lais pa nrup santali ki sngi. Ki diga sngi ki bakodor hadu kata-kata. Lais pa nrup santali ki sngi ki diga sngi ki bakodor hadu kata-kata ya kini ki arngot ki mensim. I aldurin but I udurin. Lais pa nrup santali ki sngi ki bakodor ya kupa bat ya kekeme lain spa nrupsan tali kesni kini kesni ke bakodor ya yeng kesem paragwe naki artuli ya ki kur ki jai kini ke por ke bakodor hadu kata lain spa nrupsan tali kesni kini kesni ke bakodor kunjuk yang ikum ke balang habang adon rekat bat kini kolong yeng kolong sem nadu ke por hakapor ba kekeme kadang pun kupa dong dan apreng ka war por bumpat pun ni kon ngila juya rap lem bat ki ha ki jing dwai ngila rap lem bat ki hakapor jong ki jing pai ban ut so blai mar ngitip ya kini goi ba ki jing dwai ki banget kala subuh koridor ke dai ki jing dwai ki jing aingo yo blai baka ketien ke jong blai ke pinya so ba kini kapor kata ke bang nyo ke bakam koridor tak daw syak skor bang ngadon kat tu kan ni nak tin jong blai kum ta nadu ki por so ban pun ni kini ki arngot ke mensim ke bakodor ngila ya dar rekat lem ki bar hakni ke sngi ngong pi kam dai tang jing kemen ni ki jing kemen yang yang kum ju ban I ya kini ki mensim ke bakodor ki mensim ke badanglung ki mensim ke bakoi ki bok jisi liwang sya ki kelung ban hanga naba jongki long ka hima ke blay kumta hagni ke janmiet hakum kani ka por ka bakodor ke jongi ngakwa ya ka bangin ya pai do kumju lingkot sya ka ketien ke jong blay nganembat ya ka por sya nganembat ya ka por ngatip ke dan bun ki hak berit laap sya kendong ban syat no ngatip dan bun ki bahayeng sem ki samla ki rangba ro kumju ki long kmir kumju ki basun tunat ban syat ki laap ya ka por ban wano kani ke jiseng ban ya syat yo lekmen no kamdai ke babakla kani ka por jo ki jikmen selekmen adai tang ini por belengkot beknet ngakwa banong pi ai ini por bani nong ipor iba koridor nagam ta jonga be jong pi we ke dan kani ka por ke menta utrai un kerku undar rekat lambat pi ha ke jing puson ke jongi nak tin ke jong blai kitab Deuteronomy kalanong ke ben real minba ublay lama u shagri jong Moses ula pha ye gini ki kintin ban pin kin ma ki kon Israel wong anda bila poi hakata ka ri ka ba ublay ula kular ye pi wong kin ma ye gini ka we kin ma ye gini ka we Israel try uba ublay jomi ulong we try temen yo try uba ublay jomi dalaga donut baro da ka men sim baro dalaga bor baro batu ai begini ki kitin ya kiba ngala hukum ya me hagani gasni kin yailong haga donut jome kini ki kitin sabang ke jingi bani yo tribal blade daga donut baro daga bor jome baro ai kin long hagi donut jome on tho yaki hagi donut ki mauling knep ka donut ke jome sakawe ki buong Moses wong kumni batman yahikai yaki halaki kun men yahikai yaki jihikai jo kaktin ki jong blay halaki kun temen kren sapang jong ki haba mi shong hayeng ko ki pa ki kme kren ya kaktin ki jong blay haki kun ki jong pi haba pi shong halayeng ya tho sapang ki jingi ki jong blay haba pi shong hala ka jong pi pidon ka kamram ka bakhia pha baka kamram ka jong pi kalong ban ya thu ya ka jingi ki jong blay ban hikai ya ka jingi ki jong blay hakini ki kun ki jong pi wong shu shu keren sapang kani ka tin jong ka jingi haki haba pi shong hayeng bat haba pi thiaru ya thu sapang ka jingi ki jong blay bat haba mi khiru tu ya thu sapang ka jingi ki jong blay bat men te ya ki kum ka dak ha ka ti jong mi bat kin long ru ki jing te selamat hapdeng ki khmat jome bat men tho yaki haki shaukat ka jingkhang ka yeng jome bat ki khrdop jome wong kunu Moses wong kuntu yaki ki breu ki kpa ki long yeng ki long sam tho yaki jingi ki jong blay haki selamat ka jome ko ko kpa tho yaki jingi ki jong blay haki kti ki jong pi ko ki kme tho yaki jingi ki jong blay hakata ka shaukat jong yeng ki jong pi ko ki kme ki kpa kada ko long nomar ba haba ki khon ki kim step kin yo I yaki jingi ki jong blay ki khon ba kin lek min mi cha jing tia kin yo I
ya ke jingi ki jong play ha ke selang mat jong pi ki pa ba ki kime ki khon na ba ki kim step na ke jing thia shwa ba kin pet ki kmat ki i ya ke jingi ki jong play na ke selang mat ke jong pi ki pa ba ki kime kata ka de ke bo masa su kun tu ya ki ni ki bru ki jo ha ki ke singi ke bo men shwa ka kitab ke jong Samuel ke bening kong ke lenong ke bening kong tat pi pule ke khot ke ship ho ke ni ke jing ja ke ni ke jing dwai jo ka hana ke ni ke bru ke ba im ha ke jing dwai kala long kme kala ya ha kerta ke jong ka henre ki sngi ki por kala ya kam sim lo yokun kala dwai bat kala dwai hado bu eliling do wang mat kala buai wan ke ni ke bru kala buai wan mat ke ni ke bru henre ka hana kam sim lo buat ni ke dwai da ke jing te bru ka dwai da ke jing smokia ka dwai da ke jing angnon ka dwai da ke jing trang mau play on play ya ka po ka jong ka bakan pun khun Blay un play ke kepok ke jongka bahkan pun kun baka bu ya kani ke jung kular yo blay ong atrai la mila ai yang ngan IT pat ya o ha ke kti ke jome bon shakri me ha ke yeng ke jome bon shakri me ha ke yeng ke jome la me ai kun yang atrai ngan IT pat yo balong atiar jome onde un nasau jome atrai la me IT la me ai kun yang ong ka hana ha ke jing dwai ke jongka so trai bakum ta kala dwai ha ke jing dwai ke jongka ha ke por ba ka ya ka biang ha play ka kpo jongka hana kala pun kun bat kala khayu kun ba kala kerteng yu Samuel ka kerteng Samuel kemut ban thu yang a badi pi kemut ban khot yang a badi pi ban pun ken mau bau trai ulay snow ya ke jing dwai utrai ulay snow ya ke jingut utrai ulay snow ya ke jing pai danun utrai ulay snow ya ke jing yam utrai ulay snow ya ke jing dwai baruang ulay snow ya ke jing dwai ke jong pa ko hana bat kum tau utrai wai kun ha ke ni ka hana ka balong ke shakri ka bai ke jong ngan pai she ka story jong ni ka long yin kin dia ka jai lenti ke jong ki ngila ap ya kata ka jiyok khun ke jong ki kila ap ya kata ka jiyok khun jong ki ka yin ka sem mi la ap menun yok siu no lap ya kata ka jing kapor ben yok siu no ki ba yang asam ki kinyi ki lap lanu belong kinyi no kata ka de ki jing ap jong ki waste nem ula let no kim palong kinyi empat long mi nang ta sa waste nem ula let no kampat sim long kum ta lai tuli ki snem ki let no kampat sim long kum ta ke de don dang ka jing do jing kermen ku pa le wong ha ka wi ka sni ha la ai ban plai ha po jong ka jing shikri wong ala don ka kep jong ka jing do jing kermen kalau dan ka khat jong ka jing do jing kermen henry ap deng jong ka jing do jing kermen ki bo ya ka jing kermen ngau try bada ba pi bo ya ka jing kermen ngau try ni thu ya pi wada deng ka jing do jing kermen ka don ka jing kermen ka ba em wada deng ka jing bam don jing kermen shu try wan ra ya ka jing kermen kum ka dak jong Abraham ba ka Sarah ru kum ju haba ami don jing kermen shu namar karta kala ya ka por kala kut ya ka Sarah ban pun kon hani play ya ka po jong ka Sarah namar ba ka Sarah ka bu ya ka jing kermen hau kani kalong yeng kala dwai kani kalong yeng kala duot show blay kani kalong yeng kala yam show blay kano sen show ngila dem how blay de jing dwai pun bahaka snem kawasan jo ke jing dwai ke jing IT ke jing khot kerpat ke jong ki ning ko ya show blay ulon ra ya ke ke bapla blay ulale ya ke kamba ka bakra ta kadang ko banong kini ki santli ki snem jong ke jing ku ke jong blay santli ki snem pila abslem santli ki snem pila yai duai santli ki snem lu ki dan ki por ke bai ba bantai kum kupai ong ladu jing kermen hana ya preng jong ke jing do jing kermen ba ke jing ku slai trai uyo i nomor uyo i ke jing duai uyo i ya ke jing kerpat uyo i ya ke jing wot uyo i ya ke jing yam ke mau hese ka ya ulah don apreng jong kasmir jong ke jiap kalau lap yo dwai wa blay ngan kam ya ke jingem blay penjalan saksan snem yo iya ke jing dwai ke shisha yo iya ke jing dwai ke bami na ke dot nun penjalan ya ke jing jo hese ka ya saksan tuli ke snem haba ke hana kala khayo khun ka kemau ya ke kular ke jongka ngamte piadon jing kular em ban ublay ha kapor ba pinang dwai sapang ki khun ki jong pi ngamte pi kular ne em yo blay ba onda bang yo khun ngan le kum nu ngamte pidon em kum kata hanoi la da pila don kum kata ke jing kular ne ke ji kut ban blay la da pila ong le sing ko bong ka hana atrai la mi ai khun yang ngan ai pat yo ban shakri ha ka ying ke jomi lada pidon kum kata ke jing kular long ko brom yo blay lada pimdon kum kata ke jing kular pidon ko wei kum ju hade ke bang kwa banong kolong bat ya ke kular ke jong pi lada pilak kular pada blay kahana kala kular yo blay bada bala kha khun onda la dak kisni ki por kila biang bahaya ka kala le ra yo ni khun jo ka khmat
jong shakri jong blay ele ding do bakala pelong yu shakri jong blay uban tre haka yeng jong blay mau lolong rukum jo nong yu tul pa ba kraut ame haki tu kisni ba menshwa nong yu tul pa ba kraut ame haki por kisni ba menshwa kisim ki wat yu ni nong tul pa kisim ki wat yu ni brio ban yo ya ki jing tep ayu blay man kwa la ni blay man na ka jim ka jong ki wat yu ni nong yu tul pa ki kisni ba menshwa ki kimi ki pa kami kita kini kesini ke berkerpang ke jompi, ke jingkeli ke mangkuak ban keli pi kolong, lada ke hana kali ayau Samuel hak keti ke jomplay, pi penai ayu yau play. Lais pan rup santli kesini ngatep, kini kesini jom ke jingkot ban kesini jom ke jingpa. Leu yo i begini kikon ke dan kami pi. Henry kikon ke dan kam sibun ya pi. Namar ba ngas ngotu kawi gi tu khana ka yatu inga ka bangam jula ban kelek kolong ba haba ki kme ki pa kim dan por shu iki khun ka ba khadu ka khun ka asdin pasi le de ko namar mei pan dan por inga mei pan dan por inga ko pa pu yeng spo baji ka kme ka pu yeng dala miet ta kam dan por shu iki khun ban pe ban sumari ke ta ka daw khun ko kim dan kam inga ta ka daw ka sim tolai ka sim pasi no le de namar ka sko ko ma ki kme ka pa ki la shu ino iki hoy hakum kani ka por ong biang sa shi sen mene let's see biong oh ka dan ka por ju jing kerdu ha ka yeng Reu bleu tip ban pendam, bleu tip ban pendam. Ngang perkat kan dari tangga jing seng duai. Henry ngampoi perkat nang lah hakini kisini bedak ong ok jing kawai ke belah he bang na is ka pandal ngong kumung ta. Henry ngis kam bleu tip kamhan. Shalenda jong ki ke baro. Ngis kam binak ban bu yang ni ke jumot rukum ju. Tau bleu jong pi ba pi bu ya ke jing kermen. Hapreng ke jing pang hapreng ke jing he. Hapreng ke jing kot ban hapreng jong ke jing sitong. Ken mau bleu pat semle eno ya ke jim ke jong pi. Kedon ki por ba pi otia kedon ki por ba pi do tia. Henry kini ko wei ka ba kemen jong ka ban tu pi kalau utrai. Pat semle eno ya ke yeng ke sem ke jong pi. Ka ba krautam hakini ke janmin ko ban tu pi. Kam dei namar ke jing khawai ke ban kre. Ka ba krautam kini ba pi ban ai ngu yo bleu. Kaba krautam kam day ka jaba ka do ka bangiyo ban bam ha kani ka yeng ka shat ka kmen ka ban sayo shibet ro kum jo hane ka krautam ka bangingi wan ha kani ka janmi ka day bangiyo ban ai ngo ya ki jing bahai ka jong play hado kani ko try mila dorkat hado kani ka try mila kerku hado kani ko try mila lebha don se bala kum ni ko try la ne yi ma ban ne kum ta takdaw nang ko ban pin mau biang sa sisi ni ka janmi ka bamta ka jingem kani ki jing ai ka jong play aldurin but udurin kini ki khun ke ba ye ki jong pi kani ka gift ka jong play ya pi ka gift ka ba play la ai ya pi but ye kani ka gift o play kwa ya pi ba pin da tingkai ba pin da sumar ba pin da bu ba ya ki pin da yalam ba ya ki pin da pinwan dur ya ki tentang pinwan dur sandur ya ki namar kani ka gift ka ba play uai ya ka jim ka jong pi sam jong David ka shi spotlight khundai ka dekat ka khat saw kaya thu yang i banado baga kme ka lang pun ka kbo utrai ulatip dei utrai bale e kita ki kambaro bangis kam kini ki minsim ka kodo jong aldurin but iudurin kidei ki chingai ka jong play ya pi ka minsim ka kodo ka jong ki ka don ha ka kti jong pi ki me ki pa ka kwa ban kali pi kalong ka give ayu pin ai kini ki khun ki jong pi ki give ayu pin ai kini ki khun jong pi yo give bon ngai im tai la bu ki give ki bon hong tai ki parcel ki bon ki la bu la pinyen hong tai saya plit la shai ki give ayu ki pi yo ngam la ban tip kini ki give ki ba kodor bla ai ki lok ki jor ki ba yeng sam ki ba e ba thon ki jong pi ai nong ni pi kini ko we ka give ayu pat pi pin ai ki khun ki jong pi ka give ayu pin ai ki me ka pa ha ki jim ki jong ki mani thu ipi dan tang ko bi gift ko best time kidan mon ki gift pila banai ki gift jong ko por ki jong pi ka bri ko wina pren ki gift ko best time ki make pa ki dan a ka banai ki kun pila banai ki gift let's say jong kata ki jong pun slur ki jong pi ki kun ka dei ko best wa ni tang ko ka gift ko best time ni ki best time kata ko banong ipi ka dei ai yo jisu but yo jisu ban ai kam dei anda ki larang ba don buon ki jing ong ka ong kum ni wat kedia yu ding la ne wat pen bai yu ding anda ba u ding ulah san ulah he pen bai yu ding ka ba u ding udang khlong namar ba anda ba ulah san ulah he ulah rang ba kerta ka jong ding la phimut pen bai yu un kedia na preng un kedia na khle un kedia ka jing ka jong ding ta da ko por ka ba phi don kam ban man ayo jisu ha ka jim ka jong ki ka dei nadu ni ka por ba kidang het ta da mne ba ni puli ka kitab Deuteronomy kong tho ha ka chelang mat jong pi ko kpa tho ha ka chelang mat jong pi ko kmi tho ha ki shaukat ke yeng ke jong pi ya ke jinge ke jong trai
Bakin yo iya ke jing ke jong try ha ke yeng ke jong pi man ka si man ka por. Ka give ka best tam ka pi bila ban ai ya ka al bari ka yu ke dei. Ai yo Jesu. Ai yo Jesu. Kani ka give ki mi ki pa ki klet menta ki ai lot. Oh kuak kali ki khun ki ai, kuak mobile ki khun ki pen thiet. Oh kuak ka yeng ki khun ki pen sna nomor badan ka spa. Oh ki kuak ki khun bandon ka bank account ki pen sna ka bank account. Kuak ki khun ki juti ka bakano ki pen thiet ki mi ki pa. Henry ka wei ki mi ki pa ki ai ki khun menta ka dei. Ka give jong Jesu. Ka give yo Jesu. Ha ka jim ka jong ki. Ngani thu ipi ha ba phim ai ka give yo Jesu ki dei. Ha wei ka si. Kini bar khoi kan slor lot kan slor kali ki slading hakapor bakal liur ka lakut hakapor bakal terang kawan pinyu iya ka jing slor ki slading namar ka jing terkong hakawi ka sni na phim ayo Jesu ka jim jo ka yu bakal al nong ipi koi ka si pinyu iya ka jing slor ka jongki na ka jinglong jingim haka tebriu ka teblay na ka jinglong jingim haka kor ka burom na ka jinglong jingim haka jing tepan syakri ublay kan slor na ka jim ka jongki la phim ayo Jesu nadu menta mene ngamdan na ka wei bakal give pila ban ai nong ipi ayo Jesu sedang duduk mentah. Kalau nak bilang ayo Jesu orang ini, kiki baru kita sampai set lagi kimbe. Lalu kita yo ya kan nongrim jong Jesu dai. Kacing start rukin yo. Kasba ka pau kan saloi ko ikasi. Katip brio katip blay kan wan. Katip nyi katip kong kan wan. Katip nyaka katip nyawam nyaman kan wan. Katip mena katip mesan kan wan. Lada kila yo Jesu. Namaru Jesu hikaya ka akor ka brom. Namaru Jesu hikaya kuno banyai. Hendak habang do yo. Lada kim don yo Jesu sampai se iki ko ikasi. Lada kam slor kai ka jim ko jongki. Lada kim slor hang ni slap te. Kim slor ko ikasi. Lada kim simla yo Jesu. Kata gring mo kwa banong ni pi kum kime ki pa. Kawai kasih hadin Jokowi kasih Ong David kadai kasih ke bakrapang kadai ke rensan ke bapi ki kmi ki pa kadai ke rensan ke bagi kon ki jong pi ki yo benim bat kadai ke rensan ke bagi kon jong pi ki yo im bande kemen hai kadai ke jingim ke bagi ki don menta ka shong pat hapi ki kmi ki pa ka jingle kemen ke bakumno phin ai ya ki kon ki jong pi ka jingle kemen ke bakumno pi chet ya ki kon ki jong pi ka shong hapi ka shong hanga kum ki kmi ki pa ka jingim ke dai ro kum jo ka lat ka bangila laban nek men ban ken maru kum jo bangi ngimla ban im junom hang ni sla pratai ko ka sing kham lei no ko manga no ping selai no makiru ken selai no tak dau kadi ka por ko blei wa ya ki ban penwandur kat barang yo kani ka lat ban penwandur ya ki namar ko wei ka sing kan wan bakata ka sing ka banginum im junom hang ni sla pratai na tak dau ha ka jim jungi ngidon ka kalendar ngidon ka baji ngidon ka mobile ban pej por namar balai ban pej ya ka por jo ka jim ko jonga jong pi adu jo pej ne me ka baji jo ka jim kum jo ni pej por ban train ni pej por ni pej tarik akani ka sing yo shuti ni ngim yo shuti hare ka jingkli kalau pila pej nem ya ka baji jo ka jim pila pej nem ya ka por jo ka jim pila pej kalendar nem ya ka jim jo ki khon ba ka jim ka jonga ba ka jong pi anong ipi ngim tep ya ka kalendar jo ka jim ka jonga ba jong pi ngim tep lukum jo ya ka baji jonga ba jong pi nang ni na slap tai lanu ngalin do tak daw padang yo kani ka lat tu ini ki ma ba kani ka jim ka deru ka jim ka bangin mem junom lada ke jingim nomor kata kalong ke belingkot kede yang abi pi penenkam hok ya kene ke jingim penenkam hok ya ke jing kemen ke bangi yo ngalapoi sih ke bakut atat ke jing kren kene ke por ke jingim ke bangi tei do kum jo ban ken mau ha kene ke jim ku ken mau kene ke wei ku ki keme ki pa kene ke jing palang ya ke jing le pa ke jong play ya ke jing ke jong pi ngatrai ya kene ke kentin ban batai ndon de ki wei pat ke balaan batai bah saya tu khanai khun jong pi ya ko wi ke si ki khun ki sotanat ban yo snow ka story saya tu khana ba pila ya duai saya tu khana ba pila ya yam saya tu khana ba pila ya bakti ban duai show play no play I khon ni saya tu khana ki ko ka sni ki khon jo pi kin yo ya ka jing slur kin yo ya ka men sim jo ki jing kmen ba mei pa ki ki me ki pa ki ba e yo play ba ya tu ya ki ba ka jingon kha ka jong ki sa per te kam dai na ka mar ka plan ki jo ka kme bu pa hare ki ka plan ki jong play bo ai ka por ka ba big to ba biang ta ka daw ham ki so thu ba ka jim ki jing phalang ya ka jing le pa ki jong play what glad ya ka jing pa what glad bo blue le bahaya pi bon sin apa ke jing ya ki wan ni klat ana ngong pi wan klat ya ni ko wei bo blue le bahaya ke jing ko jong pi wat klat ban yalam ban tin ya ki ha ni ke jingem wat klat ba ka lenti ke jong ki ka don ro kum jo ha ke jing yalam ke jong pi ka don ha ke jing yalam ke jong pi ta ka daw kat badang don ke ni ko por ka don ke ni ka la to nang yalam to nang tin ya ki ha ka lenti ke jong trai lada pi phim yalam to tip ya ni ko wei lada pi phim yalam ya ni ki khon ke jong pi ko wei ka sing baman un yalam hakawi ka singi ka perthei ka nyala ba de hang ta ki kimi ki pa kin sa kriat benia de hang ta ki kimi ki pa kin sa yam de hang ta ki kimi ki pa kin sa sosi kin sa pai down
Baginong balikin kini kawanca kada kolong nara kim yalam iki hakapor ke badang dei banyalam iki kadu yawa e ngako banong kini ke jing seng ke jonga ba jongi kini ke janmit ke bangi dolang ha kini ke janmit takan sawai no ke jing shot ke kemen bro khot ke sawai no shibet kan sawai no shibet ani tang kawai ke bang ketip kolong bu try ju ino ya ke yeng ke sem ke jongpi bu try ino ya ke yeng ke jongpi syak ngani thu ipi kadu e da ka statistic jong ka perthai ka bagi shim yakni ka statistic lani ka jing ken jing dia ka ba ka perthai ka ai ka ong kum ni pitim nem yakni ka wei bagi nong yarap ki ba janda me yaki khun banyalam show Chris Jisu yaki khun banyalam yaki khun show Chris Jisu kat kum ka statistic san pho percent nai ki khun ki bran hasla perthai layalam show Jesus Christ ban tip yo Jesus Christ ban long kristan ka dei layalam daki kme ki pa san pho na ka shispa kaumut jan Marsiteng yaki khon la yalam de kikme kik papan poi show Jesus Christ. Nangta arpu 100% la yalam de ki bayeng asam meina misan kinyi ki mama ki pana ki pasan berkhot ki la yalam yaki kumba arpu 100%. Arpu 100% de kan ministry jong ki jing seng kena hapo balang ka baki ki don. Nangta bade kumba 100% la yalam ru kumju de ki sama ki badon hapo jong ka balang. Arpu 100% la yalam de ki pastor ki temen basan ki nong yalam balang. Nang ta pada kuma arpun 100% layalam de ki perlok ki balong kristan bat kumjur aku abu pin kenma kini kowe ba ki kmi ki pa pidon banyalam ya ki balarama phi ki kmi ki pa pialam ki bikin tip yo kristu balong kristan pila shim ya ni pesenjam balong shispa persen banyalam ki konjo pi ban tip yo kristu kini kaktin ki jong play kong kwa panya sam pi kini ki janmit ka bomta ublay unkur ku undor kat ngong pi mana suggestion ngin lein ho nang ni ngin song sa ki ba yeng asam kin hap lein no kapor kari ngi ban lein no ani tang kawai ka bangat te utrai unum ino ipi